ïa u scam syngkon. What is chemistry? When you go to the library and you find one mystery, wa hap ta khan u, man da khem phi u, it is called chemistry. Man, nei wan ïoh me kam kata? Na ka kot social science. Ngan pia te jingmut kata chemistry. Ha. De nga chi katu lai klas te ni hu ngan pia lai por a. Khreh ka kat o khreh lem sñiaw pai phang de kata chemistry. Te kini ki sodium, kini ka K, kini ka C A. Ïa jingmut ka kini. Kitu ki phniang chemist kitu. Phniang chem kini? Te han pia dang te sñiawthuh han pia ni ro phniang chem kini. Te ta khublei shibun. Han pia chemistry jem ïa ka ap ap kam te te. Ta.